Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center. Katrat ka kuat kakhia lengba ka office jong ka district medical and health officer menta ka sngi sautrik leber kelas dangi ka program man ai dawai polio na ka bentagi khulung ki bahap apo sansem kerta haki jaka ai jing semar paper hakane ka district ka doktor emlungdo district maternal and child health officer kalai thu balai tli ki sngi lamang na ka bentaka ne ka program bat haka sngi ka banengkong ka jing ai dawai polio kan long haki jaka balamang lupa haki snong ki thau bat ki jaka sumar pajba bat ya ki khulung ki baklem yo banwan haki jaka balamang ki nong tri ka tanat ka kuat kakhia kin sarung shaman la ki thliu ying breu ban lei ai dawai polio yaki khunlong ki bampat yo ya kane ka dawai khnang ban patikna ba borok ki khanna hapo ka sanslem karta kin yo ya kane ka dawai ka bakordor bat ka badon kam na ka benta ka koi ka khia chongki tim tasni ni ha ka district ke jongi lembat ki we ke district jongga megla ni la sedang ya kane ka program jongga IPPI ka bangmur ka intensified pulse polio immunization te kadi tang ka jin kan mau pa ha kane ka program jongga IPPI lightly kisni lambang nanda program hakini lightly kisni hakasni meningkong kadon kejing ai ya kadawai vaksin polio ha ki jaka balamang lepa hakisnong ki thau bat haki jaka sumar ke bagi ong kebudi kamut hakani kisni ki klung ki kena ki bawan rung ha kani ke jaka bawan ra ki kni pa ki jongki nyo ban ai nam da kani ka polio drop RPD ki drop ya ki klung baro ki bahap apa asam snem Tikitu ki kelung pat ki bam klem yo ban wan ha kani kaput ti yo ban wan ban jengok ya ki ha ki yen ki sen ki jongki da ka ba ki health workers ki jongi ki ya ki man na ki yen ban pentikna ba ki kelung la yo ya kani ka dawai da ka ba ki ya na ka we ki yen cha ka we ki yen ha ka sni ka ba la shai ba ha ka sni ka ki sni Tikani kadai tam kajing kan mau ba ro ti ni ki pa la ni ki bah yang bahasian ki badon ki klung ki kena ki bahap apo ka san snem ki disngo bah ban wan ra ya ki ni ki klung ki bah apo ka san snem mentah kasni ha ki but ki balamang ti lada dei ba ki wan rung ha ki hospital la ni ha ki health centers ru kani ka dawai polio ni yo ban ai bat ba lada dei ba ki yo ban ai ha ki kasni ru ki health workers ki jongi ki ban wan mi ban jengo ha ki yen ki sen ki jongpi kita sa ai haka sni ka balasyan empat ka balasy sni te kani ka day pat haki hospital baro lai tili kisni kandon ka jing ai ya kani ka vaksin polio ha baro lai tili kisni andre haki shnong ki thau ka jing ai dawai polio na ka banta ha ka jaka balamang ka day tang nam ta ka sni te tang kani polisi